Siapa ingin yuk sengawi kaktin ke jong belai tu ini pendam syua hagi jing dua igen. Try ji subek ni wan hagani ke pori ke ban aingo pengilak ban ya lumlang kumne kaktin ke jom ke hikai tra bangim dei ban enok ya ke jeseng lang ken. Ban ya aingo pengilak ban ya don rengkat kumne ban ngenget hagani ke por bakani kaktin ke dolong ke jingkurku yang i way pi way atrai ji su ban hagani ke jaka bat kumjuru ki ban yok ban pet atrai ben lamba ki social media bat hapo cable ki de yok mat ya ke jingkurku makiro hagar teng ji su ina dwai amen. But amen. Sa chisin nga pediang sobhai fi barok haga kerteng ke batyang tam jong u Jesus Christ bat nganget utrai udan ye ka ban kurku yangi haga ni ke sngi bat nganget kamdai ke jing jarungkat haga ni ke por bangi don haga ni ke jaka bat phi ke be pet bat nganget haga ni ke por utrai udan ya ka ban kren yangi lamba ka tin ke jong u haga ni ka por nga kwa ban kren na ka tin ke jong utrai ka ta ka de chapang ka kerdop ka ba itnat haga ni ke sngi la da filet shakino kino ki jaka Hagan ega jala ke jongi de shek bar fi dalet fin bun sen fin de yo i ki kردop ki ba per ne ba ong hak tin nong we ka get ni yo i ki ba itnat ki yeshna ki de ye pelut ngan ong ye pi da ki po lak tingkaro ki de kloy ye ka ban pelut ga tip ke we ka get hang ni ha po shlong ngan ong ye pi ki ye pelut la jan kot kumba shikrori ye ki ye pelut ya ka ban pen itnat ya ka ta ka get ne ya ka ta ka kردop ba ki briu ki da pet ya ka ta ki nong ani ka no ka jing itnat but ngakwaru ban kren hagani ke sing ke desha pang jong kata ke kردop ke ba itnat hari babun sin ki briu haba ki ngapet ki shna ke kردop ke ba itnat ke ba penitnat kata ya kata ke kردop hari ke jingkeli ke dei begitu ki briu badan hapo jong kata ke kردop pat ki long ne em ki ba itnat kata ke dei ke bang ngakwa ban bu ya ngani ke jingkeli wat haki jing em jong i we pi we yong i don haki yeng ki ba itnat Yong idon haki yeng mane ki ba itnat, yong isa hak snong ke ba itnat, yong idon hakita ki jaka ke bada pet ki sha bada i itnat ba. Han yok ka jingem jongi kamlong ke ba itnat. Ya ke ngisna hak yeng. Haki plau yeng ngi kwa bakan long janai. Han teng ngi klet pat yang ane ka jingem jong la de. Hatu ka long ne em ka ba janai bat ke ba itnat. Ini pet bat ngana ka tin ke jong blai kata ka dei na ki kam ki apostle. Hagal nong ka balai. But hang ne ki senran ki jong ujisu. Kaktin ke jong try kong shwaga ne. Hagal nong ka baar. Kaktin ke jong try kong hak ta singi pentakas haba kilai dap do men sem bakot. U Petros ula keren. But lai hajar ngot ki kala ka bamot ken. But kini ki briu haba ki kala ka bamot kaktin ke jong try kong. Ba kini kilai sno hagita ke jing hikai. Jong kini ki senran ki jong ujisu. Harang ini pet pat mentah hagal nong ka balai. Bahagan yang kalunong ke balai ngenget kam dei ke bajar ringkat ba Petros ba Yohanes ba kini let sa ka temple han ngenget kadan ke jing alam ke jong men sem bakot namar balai nga ong ya kata ngini pet kindat hagan ke poangan pulih katu kan teligi dekat nang ne kalunong ke balai ngan pet nyo dekat ke banan kong kum ni teu Petros ba Yohanes kideng let kiu sa ka temple ha ka por ke jing duai ha ka ba kendai baje kaktin ke jong trai hang ni ka ong ba Petros baru Yohanes kila yelek sa kata temple kabat ka deiru ka por jo ka jing duai ha kata temple bar ka dei ka por ka ba kendai baje ngin kan mau ka egini ka kendai baje ka keren kat kum ka baje ka jong ki jiu ne ka por jo ki jiu la da keren kendai baje ka ba mut ha ka jongi ka dei lai baje janmet ki jiu bar bor ki julek duai ha ka temple lai sen chi sngi bar ka ta ka dei ha ka por step kendai baje nang ta si teng sking khar baje bat kum jo ha ka por lai baje janmet bar kene ga diga khandai baje ga bamut ga diga lai baje janmet ba Petros baru Yohanes ki let banduai bar ha gini ki lightly ki jingduai ki jong ki jiu ki judon kene ga jingduai ka ba khaddo ka ba dei ha ka por ka ba khandai baje ka dei ba ka jingduai ya ka ban ai ya ka jingknya aingo ya ublei ka dei ka por ba ki wan ra ya ka jing aingo ya ka ba kin ai shau blei But hagani ka por, Petros baru Yohanes ru kilewan ban lech sa ka temple. But haba kilewan sa ka temple ya ka ban aingo but kadan ka jing kalipat. Namar Petros baru Yohanes kileyo pediang yu men sembakot. Kile ya ka ban aingo ayu namar hagani ka por bunsin ki jiu ki julai aingo da ki langbrot ban lech ra ka jing aingo ban pan ya ka jing ma nau blai. But ka tin ke jong blai ka kren sha yang ibu jisu la deu tau kun lang brot jong blai ubala IT no but Petros ba Yohanes kila su tho ya kata kare balai ki lech ha ka por ka ba kendai baje
Para bagi suto ya kan nga pai pat na kaktin ke jong le da pipet. Haga gospel jong Matius nong ka ba arpunyo. Kada kren shai bu Jesu yap kat no baje. Ka jing klat no ka jong Jesu ka kaktin ke jong torai ka ong. Te hamar ka ba khandai baje Jesu ula perta. Ka ba mot khandai baje ha ka por jadmit lai baje. Thik ya kata ka por jong ka jing aingo. Jesu ru ula aitino ya la ka jong ka mensiam ka dei ha kata ka por. But Petros baru Yohanes utip ya kata. But kiki wan haka nega caka nganget ya kaban yatho ya kitu ki breu bawan haka temple. Bagata ka jing aingu ka ba pipi wan ra ya kaban map ya ka pop ke jong pi. Jisu uladap ai ya kata ka jing aingu. Uladap ai no ya la de na ka banta ka jong pi. But Petros baru Yohanes wan. Ki wan sa ka temple. But haba ki wan sa ka nega temple ka Bible ka ong haka dekot ka baar haka kam apostle dong ka balai ka ong. But la don we breu ubad ko nadu ka kpok ka keme jong Uba ki le ba ya baki jubo hala kesingi haga kerdop ke temple ka baki khot ka ba itnat ban pan ke jing ai isen ai na kita ki be let rung shapo kata ka temple ka tin ke jong blai ka haga de khot ka ba ar bola don hang ne uni ubreu uba de ko nado ka kpo jong ka keme but uni ubreu la juwan ban shong haga ne ka kerdop ka ba khot ka kerdop ka ba itnat ula wan man shong ban pan ye ke jing snai ba la judon ba ya ban wan ra ya sha kata ka kerdop ba ula ban wan sha kata ka kerdop kan ban pan jing snai bat nganget usneu breu uda tip ya ka por ayu ba ki breu ki wan a ya ke jing snai bat ki da tip ha ka dei be tik ha ka por ka ba kendai ba je namar ka dei ka por ba ki wan ra ya ka jing ai ngo Kidon ki breu haka perthai nganong ye pi kidon bai ka to ka mensim ka jongki ya ka bakin le isen ai pinda pet ba babun sen ki nong krong ki li shong hai pinda pet ba ki shong bai haki krdop ne haki khmat jongki ta ki temple jongki yeng mane tin shong ye ka ban pan namar ki step haba ki breu ki wan man mane yo blayam ka mensim jongki ka kham kelut kin diat bat ki kloy ya ka bakin a ya ka jingerab bat une ubreu ru uda shong haka ne ka temple Hari ka jaga shong ka jong ugalong ka ba compare nama ka Bible ka ong ba ushong ha ka kerdop ka ba itnat. Perkat ka kerdop ka ba itnat. Bat hang ne ushong pat ubreu ubadiko. Ubadiko nadu ka por ka ba ula samla hari ka Bible ka batai. Ula deko nadu ka kpo ka keme. Nadu nei? Ka kpo ta. Mdai bola kha. Nadu nei? Por badang pun. Ngalungok pa ka Bible ka keren ka ong nadu nei? Ka kpo. Nado na kakpo ka ba mot ula day lupa uba duna. Haba umpat siya melakah ka pertay. Ka jing duna ka ladon lupa hau. Hara yau ni laba bat lawan lam yau. Ba unsyong ha ka jaka ka ba itnat. Bonsin ha ka jingim jengi ru kalong kumjo. Tang ngisyong ha ka jaka ka ba itnat hara ngilong ki ba thali. Ngilong ki ba ko. Ngilong ki bam itnat. Kata ka kerdop dapat ka itnat ba. Hara dapat ya ka jingim jongi. Kamdon ka jing tanat. But teng gi don ro yang ka jing kali. Balay la ka yang akum ne. Nganget uni ubreu ubadko tarai udbu yang ka jing kali. Kinong ban yeng jong ati kiwan ra bangan syong hak ka jaka ka ba itanat. Harai balay nga ngalong kum ne pat. Nganong bi balay nga ngalong kum ne. Tarai uni ubreu udani kata ka jing kali bat pitep. Haba ka don ka kerdop ka ba itanat. Haba don kadong ka bam itanat hakmat jong ka tu Kata ka kerdop ru ka kalalong ka bam itnat. Tagdang yo pi sngo ma pi ha ka jingim ka jong pi. Pi ki ba pet ha ka ni ka por. Pi yo pi sngo ya kata panong ka jingim jong a. Pa bonsin kalong ka bam itnat. But namar ba kalong ka bam itnat. Hey banganga don. Wat kata ka jakaro kalong ka bam itnat. But hang ni ka ktin ka jong torai ka ong. Ba uni ubreu haba usong hang ni. Uda kemi ba unyo ya ke jing isen ai udah kemi ba unyo ai kita ki breu ki baywan ha kata ka jaka bakin ai nganong ye pi habang ka jing em jongi kalong ka batli kalong ka bam don ai ka dap dang da ki jing sosi dang da ki jing thang ngi dap dang da ki jing ele ngi kemi lenti bandon bale bahaya ngi bandon mano ban le isen ai ya ke jing em jongi bat uneu breu u kemi lenti ya kata bat ki bahaya ngi jong ki jura ya bat wan ban bu ya ha kata ka jakaken da perkhat kalong kai ka basusin ai da rapet yung new breu namar balay naru na ka kpo ngadong ya pi usya ya ka ni jinjar
Daong dah lah benbuk jingkli belai u tahu ya u kumne. Belai u pelong ya u kumne. Nganong ya fi. Tang ngidon ya kata jingkli ya belai. Penong belai kalong kumne ka jing em jonga. Ngam tip ma pi ki bapet, pi ki ba syong hang ni ka jaka. Ngam tip yo pi long ya kata ka juk benbuk ni ka jingkli. Belai ngai kenduk kum kini ki ke ha ka jing em jonga. Kay ka daw belai bangalong kumne. Teng ngong ye fi teng ngisania ye ki bahayeng ki jongi ngisania ye ki lok ki jor ki jongi ngisania ita ki brio ki marjan ki marpa ki jongi neng ngisania ye nori ya no hari babun sen maki ki ra yangi bat ki bo yangi haga jaka bangin song krong gen ngaso sen yo ne brio na bang puli na mar balai ba yo ne brio la ka bible ka ong ba yo ne brio ba kila juba ban bo yu ha ka krodop bo un song krong ka bamot kini ki baba kide ki bana jan ki jongu Kini ki ong me hab ban terai. But mem don keno no ka jing terai. Like no na ka jing krong. The day na mar kata kilet ban pensyong. The day na mar kata kilet ki alam ya u ba un syong krong. Une day da ka mon jong la de ulet ban syong krong. Halai la don ba ya u ba ulet ban syong krong. Ngam tep ha ka ne ka por ha padeng ke jong i. Ki ba pet ha ka ne ka por. Yo ka jing im jong pi ro ka long kum ta na. Ya kita ya ki ba pi la shanya Ya kita ki ba pi kemit lenti bakin lei hari kini ki ra ya pi ha kata ka jaka baki bo ya pi ha ka ba fin krong ken tang pila shania yu tu kurim mu jong pi hari ni kurim jong pi u no ya pi ha ka shitang lenti but wat no da ka wei pat ka breu u no but pi banta pi kulmar jing mod pim su tho ba ka jing em jong pi kan le shano pila shania kini ki kun ki no but ki le ban seng na ka jong gan long yeng but ki no ya pi marwei ngangam tep hagane ka por manu balong kum ta hanring akwa ban ai man sem ya pi hagane ka singi na mga don ka kubor ka babaha hagane ka singi dei na mga tang fi kam dei ka jing jarang kat hagane ka por ba pi pek kam dei ka jarang kat ba pi yosngo na mar hagane ka jaka ka don ka kubor ka babaha Ang fi teng ki brio ki teng haka trade business ke le shania ki ong hinele haka partnership lano tu partner u no Pim la man tep hada kata kapor kawan ke jisusi. Om tang kata lano hawat haka bayade bat ke jing syakri. Tang mano ba shet kalano ya pi sngo kum ba do men sem no. Ya kita ki balashania. Namar hang ni uni badko. Ya uta baki ulashania ay ngatarai ki bahayeng ki jongo. Balaba yo balabu yo hani ka kordop. Bat kaning ka kordop ki da ais non na ka kerteng da. Ka kordop ka ba itanat. But ngitep ba Solomon haba usna ya kan temple udah penlong ya kan temple haba dapat na jangai kum badai ibe da kaksiar namar kaktin ke jomble ka batai ba ya temple lasna be da kaksiar da kat no ke jing internet jong ta temple hari tharai uni ubed ko tharai un perkhat palinga ngalong kum ne teng ilong kum ta ha ke jing em ke jongi teng ipet ya ki wengi ong kat no ke jing internet haba pet ya ki handai belai manga ngalong kum ne Trai uni udan ya ka jingkali. Balai ngalong kum ne. Ya don ha ka por bapet. Fi don ya ka jingkali ban ong. Balai ngalong kum ne. Hari ka Bible ka batai hakum ka ta ka por. Kaktin ka jong trai ka ong. Baladon ki arngot ki sanran jong Jesu. U Petrus baru Yohanes ki wan banya. Bat hang ning yo i ka ong kum ne. Uta ha ba ula yo i yo Petrus baru Yohanes ka dekot ka balai. Bakin sa leit rong siya po ka temple ulapan banyo ka jing ai isnei. Une ubreu, udah syong tek hak kata kapor, bau Petrus beri Yohanes niat. Ngong if you Petrus beri Yohanes kilek syaka temple, kam tadi baki kwa ban lek, kadon ke jingalam ke jong mensim baki kilek syaka temple. Baki nyalap ya kata ke gospel, bau Petrus bau unyo ban ayah ke ketien. Henry, hakum kata kapor, ladon ne ubreu ro. Ban nganget kum jong along fi, haki jing im jong ki banget kam jodon ke jing jia ke bejia ringkat, kadon baik ke jingalam ke jong try. Amen. Kadon ke jing alam. But hang ni, habaw ni ubreu yo i yo Petrus baru Yohanes ka Bible gong, habaw la yo i yo Petrus baru Yohanes. Mengitip ya kan ka kam ki apostle la thok du Lukas. Baru Lukas ngai yo i ya kata. Dia kata uyo ban boy kan ka record. Wang habaw la yo i yo Petrus baru Yohanes. Makin sa let rong siya po ka temple. Ulapan ban yo ka jing snay. Baka Bible gong dakot basaw. U Petrus te habaw la kmi shan ha u. Baru Yohanes laong to kmi hangi. Kadon kay dekot basaw. Udah ubreu upan ni kacing senai. Handai kemit ya lah kajong kemat syaki. Kadau balai. Namar upan ni kacing senai lak ban pek mar kemat. Nongkrong haba upan ni kacing senai upet syapo.
baru pani la dengan rak banong ye phi ulong thik tau so da not ra ban lei supan wang lada usa asus ne not ban clear la ke jong ke dur khamat ban pek ken mano bayat nang ta dei na ta ka bible kong bu Petrus te habau la khmi san hau uda khmi san hau habau Petrus ula pek je u Yohanes ula ong tu khmi hangi na mau ne bru pek dei na kata haki sam ka bible ka ong bu David ong na khmet ya laki khmat sano Shakilom nang no kawan ke jingrap jonga ka jingrap jonga kawan no try ngong ifi teng ngi pan no try ngi not ban khmi da har try hang ne ngakwa banong ifi u hikai yang ba dia fi lamba kini ke senran bangin khmi sha u amen ngim dai ban wan kum ki nong krong ngin wan kum ki khon gan amen baka bible ka batau new bre wan kum nong krong ba ho udah pai sapa wong tu isen ai yang baru perkhat bau nyoi ke jik sne bar nganget kam dai ke jarun kharu bau pano Petrus ba Yohanes namar shwa jong kanila na pipule nong ka ba ar khot ka ba sapulai terter ka tin ke jong blai ka ong ka don ke jingki wen ha Jerusalem begini ki bala bot ha ke jingi kai jong ki sandar ki bala pedang yu ji su kum nong penem ki le deno ya ki kai baro ka Bible kong namar ka don ke kamba ka don ka jing pala ka don ki dakhala ha ka ta ka por Baka Bible ko kila deno ya ki bri, kila deno ya ki jing don jingem jong ki, but ki wan ra ya ki sbai baro, haki zat jo ki apostol. Tarai une ubadiko, hadai umdei bo kelot, ulah tep mana udah bat nganget, ke kemar kam dei bamat la. Dai nama kata usutu kini ki bri tu ki don. Kan mau bah unong krong em unum pan na ki tu ki bri, ki da balada pet bu ki ba riam jot. Unum lek pan na ki, hadai lada layo i ba pi riam kami tenan ladau tip ba pidei mano unwan khnang khmat jong phi namar balai u khmi ba fin ai but uneu nong krong ru utep ba manta ki apostol kim dei ki badok ki lebet ya biang namar baro ki la warai ke sbai ban ai haki apostol ba ki apostol kin peniat kin perkhat wow dah lars pa manta kini ki apostol dei ni kata upan ni ke jing senai ba bon sen ki bru ki perkhat ru kum ta ha ke hima ke jong belai haba ki wan rai ke wei na shipho ki ai ya ka jing aingo ki ai ha ki ti jo ki pastor ki perkhat ba ki pastor ki ruspa na mar jong kata kan dah bangila ai si pastor dei na ma kata bulsen ngi tharai sneu ki sakri jong blai dai di sakri blai tit kali tharai tik ke pisa banga ai tharai la panon kam bakla tit yeng tik tharai kamta ngi tharai sneu ya wat ki sakri jong blai da na mar ki la le yure yung nya tang la ai da kaman sim klo hari te la le ke ai da ke Hari hang ni ru ngala banong ye fi. Habang ka pule ye kene, bu Petrus uang ye ne ka kentienam. Kapang ada sengolongo. Uang kum ni ada khot ka pesan. Kum ta ula khmi. Dengong ye ki, bat uda kerman ban yo ai naki. Haru Petrus ulang ka rupa bat ka ksiar ngamdan. Uang kum no ka rupa bat ka ksiar. Ha ka to ko por ka kamram dor ka de ka rupa ban ni ka ksiar. Namar ka ya ka pisak rupa ka to ko por ka kamram dor. Badai nama ka uang ka rupa bat ka ksiar ngamdan. Da sengau longo abi pule ke khot pasal pulai long ke bahar da mar balai kini ki download ki hari Petrus uang ngam don namar ken mau bah ki sakri jong blai kim don ya ke ai ke ba PPI ki panon kam na ka banta ka hima ka jong blai kam dai nam ta ka hima la de amen ba bon se ne ka ta wat ju bo ya ka jing tharai sneu bat ken mau bah u blai u khmi ya pi ba pin dai ki nong ai om ki nong tharai sneu But teng ki beri da ki ai da ka jing tharai sneu ki ai da ka jing ka download ka ba kim gen kim ni mio mat ya ka jing ku lano ro namaru blai bangi sakri ulong blai uba kluit man siam ba du kwa yang ngiru bangi long kum jo amen ba ka tin ka jong blai hang ne ka ong ba uneu beri ha ba udala kemi le em uda kemi da ki wong ne uda kerman ba unio ai naki ha ba yo ne song pe uda pe baru la kemi yaki Nah tarai udah lapet ya ki unong. Udah kerman tarai une. Siak na ai yang ha kan ka por. Haru yo ka jubab ka. Baka rupa bat ka siar ngam don. Kay ni jubab ne. Pite balai. Ba u Petrus u jubab ya ka de. Namar usyong ha kata ka kerdop. Ka bala senrai da ka siar. U Petrus u ka ba no mela syong kata hang ni. Kan ka siar ka kamla ban ajing kerman ya me. Kani ka ksiar ka kamla ban pen em ye me. Kani ka ksiar ka kamla ban pen yang ye me. Ya kani ka tempel ha ka porbu Solomon usna. Ula senrait da ka ksiar ta gi kan ro baro. Kani ka kerdop nganong ye fi kadi bala senrait da ka ksiar. Baru syong hang ta de. Badai kata. U Petrus uang.
Ke ka ba me kwa katakan numla ban penem ya me. Kanumla ban yalam ya me sei. Haka Bible ada fi page jaga tasman barim. Ula don ni shakri jong blay. Bakar tengu Jona. Habo blay khot yo ban lech nana be. Upa yo ban lech. Une ule if upet no blay. Baka Bible ka ang uda siu ya ka baileng. Ka ba mot da ka pisa ka ba udon. Uda lech ban siu no ya ka baileng. Ba un lech no sei Tarsis. Hanai kata ka pisa ka ba ai. Ka kham se me lam ya Tarsis. Hanai ka yalam ya man sa ka kpo jong dok ha. But Jona hi ya nujor ya kata ka kpo jong dok ha kum ka dijok. Kan mau pi ki nong pet but kan mau we pi we mangi. Ba yo ka ka bangi don. Kam yalam yang ngi sa ublay. Yo ka yalam man yang ngi sa dijok na. Kata ka de ka ba ma. Yo ngi kerman ya ka ba kenja dok. Nganong ya pi. Kata jaka banyalam sa ublay. Yo kaya laman yang isa dujok na. Kabaneng galong ka basisya, bat ka dujok galong ka basisya. Baka Bible ka batay, uni, ubad ko, usyang, hagak siyar teman kasngi, hagan ni ka kerdop. Handay upan, ya kak siyar, bat upetros, day ka tau, ong. Wang ka rupa, bat kak siyar ngamdan, namar. Balay uka ban penkan mau, yun yun. Ubad ko, baka rupa, bat kak siyar kamla ban penkia, eme. Kamla ban ai, eme. Lada me yo ye karo men long sa ubad ko. Pi kinong pek hak ne ko por. Ngakwa ban pen kan mau yo pi. Yo pi yo lut ke hak ne ko perthei. Hare ke jing im jong pi ka de ko sa. Yo ke jing im jong pi ka thalisa. Pi dap sa da ke jing susi da ke jing thang. Ka pisa kamla ban thet ye ke jing pen khia. Kala ban yo pila ban ni thia hapok ke hospital ke berem dor ba. Pila ban yo ke jing thia ke berem dor ba. Hare kamla ban wan ra ye ke jing pen khia. Namar ka pisah kam laban le ya kata. Une ubre ukermen banyo ye. Nganong ye fi. Dei nama kata tin jong blai ka ong nakasam arpusan dakot ka balai ka ong. Kita ki ba kermen how try. Kim jelerain bukho. Amen. Ap kermen how try haki ki e jong ne ka perthai geng. Ka tin ka jong try ka keren hang ne. Dei nama kata ba ki apostol ki wan rai ka sbai. Kim shim da ka ki wan ba ki bo haki ki jat ki ong. Namar ki apostol ki tip ya ne ka banta. Kane ka sawara ya ka jing shurut. Berfinda pulih hadin kada warra ye kajing surut kan teng kijing don kijing em nganong ifi kawan ra man ye kajing ya pat ya prah ye ngasam kawan ra man kajing ya pat ya prah nganong ye pi hapedeng si kurim hapedeng si para hapedeng jong kime bet ki khon ki warra ba ye kajing prah tak tien ke jong trah ne ga ong u petros uka ban pen mau yo medan ki bahayeng bakini ki bahayeng ki kwa tang ne ki kwa ke rupa bat ke ser dei kata ki pensyong ye me ha ne ka kerdop Medan gini ke bahaya mami ang bagi degi jong me. Hari ki kim degi jong me. Ki kwai na me. Kan ma ba? Ngi teng ki breu ngi perhat ke degi jong ngi hari kan ma ba ki breu ki kwai na ngi. Hari dei tang utrai uba yang ngi bad ukloi ban yang ngi. Kmi na ngi. U yang ngi. Amen. The Bible ka men bangi nang long ki ba pop u Chris ulayap ya pli nam ta jong ngi. Amen. Dei ha ka por bangila kala ka ba mot wang ben bangi nang long ki ba pop. Kaktiin ke jong terahang ni ke nama kata upetros ukwa ban u. Mga ong fi siken tin no try kalong ka bor. Uni ubre yung adong fi dei tang bu deko haka ba kenja do ula deko haka ba kenja man sim. Namar ukmi bet ban yo Ukmi bet wong bak de ketang ka rupa bat ka kser. Kadon kata ka bor ya ban pelatnya ki ke. Hare upetros ban ra ya ke jing si syau ong. Rupa bat ka kser ngamdon. Ngamdon ya kata. Hanray uong susu ya om nang kata uong ne. Hanray ya ka bangadon nga ayame. Uklam ong ngan ay uong kumno nga ayame. Uong klam ngan sai uong nga ayame. Nga ong ipi. Petros klam ong ba nga ngamdon ngan litnyo. Hanray uong kay bangang adon. Bakada de kali hanga ba dapi. Kaya bangingi don. Haba ki briu ki wan ban kimi nangi kaya ingin ay. Kaya ingi ay. Ngi ay ki Ukris ne ngi ay ki ya kaya ka bangingi don ka bakan jado. Pimla ban yarap ya ki briu da ka jing ay ki jong pinama pi yarap mental la shai la lut ka to ka jing yarap kinwan pan biang. Hara da ki yo Ukris un pan karoy ya ka jing em jong ki. Amen. Un pan law ya ka jing em jong ki ka jing em ka ba pla ba ka jing em ka ba kalaken. Ka Bible ka batayang ni.
Bau ni ubri udan hak kata kerdop dah. Kabalah soj dah keksiar sudah. Hari ang nuan bonong berupa habar keksiar. Kamla ban sutu bat keksiar ka yang tenan hang tu. Ka kamla ban lei nam ta jong u. Kwa ban ong pi we ki ba pet hang ne ka por yo ke ka pi don. Ka siang sa haju kampen kalai ya pi. Ka bamut pi don kam ban wat yu ta yu nong pen kalai pi gen. Bat hak ne ka sing ya lap pang jong u gen bertau de Jisu. Ngidon tangga ni ka jingkerman, hak ni ka perthai ka bayai jano, hak ni ka perthai ka baka jingdom ka talep hadu ka ni, hak ni ka perthai ngan ong yefi ka ba syukur ka ni ka ni. Ngidon tangga ni ka jingkerman, baka ta dai tang hau Jisu. Lada phim don Jisu ngadong fi, ka jingim jongi ngem tep sya ingin don. Nama dai tang mau te ka jingkerman. Ka tin ka jong trai ni gong ba. U Petrus wong, ya kay ka banga ngadon. Ngan ai heme, ba wong hu. Haga kerteng Jisu Kristus uban Nazaret to ya. Wong gumno. Hani ga stunat bahang pulih. Haga kerteng Jisu Kristus. Uklamong. Sya me ngangan dua ya me. Uklamong e kata. Dadai mangi tarai mo kumki badon burom mo ngi kamilet don burom. Sya ngan dua me kloi ban ngan dua ya me. Uklam kali. Me kloi na man dua na mar me pani jik snai. Fiso uklamong. Ai lat ine khamong. Kopa kumta klam doa jerong klam ngomong kei ko banga ngadon ngai hame namar Petrus don ni kejinget amen pidon da mi kata kejinget aku setelah ngapuli kene ka ajkerman dah tak dangi ngano fingiat formal palat oh bandalong kumta pedo Petrus wong bet kei banga ngan ai hame haga kerteng Jisu Kristus banana sarat to ya wong komno ngatarai ni berdeko umpat astu setawi mersenong nama usyo we hagar tango Jisu Kristus ya ano fiteng tengi dang am bau trai unle kunta ngam tep ya pi ki bapet jangan ne kapor pi badon hane ya pi kimi bau trai un sale ya kata bau trai wong ngaladep le to ya amen yo tete fidang susi banong ni trai la do we kene susi trai wong ngaladep ba ya ke susi ke jong pi haleluya amen filada pi pule Isaya san polai kada bi thu lupa de kata o Kristus ada ba ya ka Jisu si utip ya ka Jisu si ada ba. Te balengin so si. Gide man ya no. Harengi ni kmi makandalong daki weipat ki lenti. Teng ngilong kum naman ta. Anong fi ngi kmi. Bukum bo naman habo poi he ka yeng jong Elisha. Elisha khlam ong yu. Mo ba alirung syong don burom ap ngandale kum ta han re. Ka Bible ka ong bo Elisha ule no u shu ong bet. Kelit sum hakawa Jordan. Nhiều xiên wa me kum ta na okay lech som ubat kham lai mi dala dero upami de we na marutep lada ma u ye kendo badu pang yang thole un long bam khoi ta dei na ma kata tre ba un mi upha man dau shakri jong ong kli ya tho ya kata badu naman ula bitar fi namar balai uperkhat ba u Elisha un le kum ta teng anong fi ngi ru ngi perkhat kum ta de ba u blai un le kum ta ngakwa banong fi wat mi kai mangi ya u blai ai ba u blai ni kai ngi ai mà nghi long ki khna u blei unde nong elam gen hara yo nghi ong man a blei le kum ta u blei num le nama une u khmi ya ka jing snai bar ka jing snai ka ba crowd do ka dei bangi dei ban khmi bangi yo ya ka jing em bam chukot gen amen ba phim la ban thet ya ka jing em bam chukot da ki ke kam non kanon ka balang hapo ka ne ka perthai bala ban ai fi ka jing em bam chukot bar ban yo ka jing em bam chukot dei tăng cái vậy, kata cái đây bằng in yo yêu Jesus Christ keng, amen. But na engi yo yêu Jesus Christ, ngi yo yêu Jesus Christ na kita don yêu Jesus Christ keng. Dei kata ngidon kami kinong hikai, ngidon kami ki pastor kiba tip yêu Jesus bakin ai sengi. Kan mau bah kan ego ponga kren roi ki shakri jong play, ke iba fifi don ai da kata, ba kata ke fidon ngidon tang yêu Jesus, tangin ai yêu Jesus yaki keng, amen. Ka Bible ka batay hang ne bu Petrus ukran ni kata, wang adon yêu Jesus, ngai me Jesus tu yeng batu ya. Berkaktin ke jong trai kong hadin jong kata. Pindapit ke iga bajia pat hadin jong kata. Kaktin ke jong trai kong dekhot bahnyo. Bat ula shem ya u na kakti kamon. Bat ula penyang ya u te kumne ru ki cat bat ki mat sola jong u kila klan. Umdai ba shu ong wei. Tu yang tu yat em. Udah kena dia kakti. Yat me. Ong hui. Udah penyang. Bang atarai une berdeko uang. Ki briu ki ju ai jing snei yang aki ai na jangai ki kawang na mga dinong krong. Pinakan mau bah, haki jiu, wat sandai sangiru,
kalau entah bagi dah ais nai tentang ngim kwa ban pandai itu kinong krong ban pandai mat ngangai umdan ni weiru ngong fi bagi dah ais nai kinong krong bagi dah kedop namar pale ngi iki ja eng ki jabo ngi hamah ja jangai ngin ai dah lang bana jangai de kata ki dah bu de tibul ngi ai tibul ngim lek ban ai pak tiru namar pale namar kim long ki bai tenat ki ijaeng nama lada kilong gi balik aku syukat pi don nongkrong mo ngopong jeans ba peniten mat bahai la de pong sut bat usyeng ban nongkrong ngatrangi nong tet kalau kor krong gunde nama boleh kum tam de nongkrong abang gidaong gidan bagi jing bat pong kejanjot bat jaing bat dan benuno ba aikti bargangai uni nganong fi u petros u ong yo ni bedka wong ke ga bangadon ngai me bat ke ga ba udon uong ba haga kerteng kejong Jesus Kristus bananas ratu yang batu yat. Tang kata udah kener ya kekti ban penieng yo. Ban nganget uni unong krong kadai kasin ke benungkong. Dan menur ba aikti yo. Ba ula ban bat ya kata kekti. Kadai kasin ke benungkong. Wong fi wadum ai ya kibriu tang ya ke jinget penieng ru ya kibriu ha ke jinget. Amen. Nong fi bubun sin nong fi Kijing syakri ki bakla ada yang tak ni ai tang kejinget ngim keluar ban penieng dia kata uji song kelik saka pertai ban yalap ban penlong senran umdai ban ino kamta ngi haban yu haban ai ka kti ban penieng ya ki dia kata tentang haban yalap iki badi nganong ngi fi umdai ta bala kala bumut amen labe yang kata am ngi hab le kendo iki man ka si ai fimuli shay si fimuli pulun ya lilang pi mar senong ko ta ngatara umnur syo ban ha jaka bauli di nong yali pi football lo ngi dot kam ta ban penieng Susi bangim keluar ban penieng. Ni susi ba. Ngai ngo yu try ba bon man taki ba yalap hasrok. Manusia ki perkhat ke jingalap ke dai betang hapok pulpit. Hari man taki sutu ba ke jingalap ji sisa ki dai ki surok. Nama jisu yalap halenti sengkin ta. Kaktin ke jong try ka ong hang ni. Haba udah lek ban ai. Fitep kini ki kechat ki jong ni brio. Kaktin ke jong blai ka ong ba. Kumne ru ki kechat bat ki mat sola jong u. Kila khlan. Kila ayo. Kila khlan. Boleh ka khlan. Namor Petros u ai kakti. Nanong fi, ada fi tip yu try. Tu ai ba kakti ke jong fi. Kan kene ram ta jong ki we ban penieng, man ban klan kan. Dan menore ki don kami kakti ke jong fi. Ba fi penieng ya ki. Amen. Wanum so hun tang balayo ila de. Kadero kapor, ya ka ba fi penieng. Baru neu bre ha ba yeng kakti ke jong try ka ong ru hang ne. Ula yeng bat ulas dang ya, bat ula rung lembat ki syapo ke temple udah ya udah sit bat udah yaro ya yo blai kita umdai tang bu yeng dah uyat ke bible ke ong udah sit kalau udah try udah tes saya jong wow kuat udah pet kau kesat jong nomor balai 4 jio om tangkat tak tien jong try ke ong ba udah yaro ya no yo blai But om tang kata ngas tenak man puri kene ba ula le rung syapo ke temple. Kita balai. Uni unong krong umla ban le rung sya ke temple. Ngasusi asisen ngalet nganong batai hei kata kerja ngaya chene sya sor. Haga sing balai. Ngayu ibun ki nong krong ki syong haki kerdop jeng ki yeng mane. Nga balai kini ki nong krong ki syong hakane ke kerdop. Balai kim penrung ya kini ki nong krong hapo yeng mane. So si banong ya pi. Ngitip ya ke Bible, ngimyat kat kum ke Bible. Yalam ya ki siapa ong syong kan? Bad namar balai, kiru kinyo baniyu. Baniyaro yo balai. Amen. Pe hang ne. Uni ubreu tarai, hak jingim usyong hak kata wong kerdap kan le ke baitanat. Hapo le tarai kan long kum no. Harai wong ngamlong bandrong. Nama ngadai bedko, ngadai nongkrong. Habu Petros suwan. Ya ne suhan. Uni pancing senai wong boleh me pancing senai. Ngan pelong senon ya me. Ru unong tong beri kumbau try pelong yang ah. Amen. Menamar ke Bible kau hadin jong ne ngam ton ye kapor wangan batai. Bu Petros uyalap san hajar ngut ki kala ke bamuan. Nengkong uyalap lai hajar. Hagasin ke baar uyalap san hajar. Ngano fi tangar sin uyalap prajar banget adon. Amen. Kata ke de Bible. Oh yo bi. Hei ba mentang ngam de yo iya kata. Menamar boleh fitep. Namar baru ki pet juni bedeko. Gitu udah bedeko. Kumnurung ha tempel. Kejat kumnu yeng. Bat hang tau Petros uyo ban yalap. Ban yatu ya ki filawan hakane ke por ke bekendai baje. Banuan ra ia ke jing duai aingo hau blai.
Banon ra ia ka jing knia ngakwa bani thu ya pi chapang utau kun lang berat jong belai ubalak knia no yala di nak bentaban penem ya pi. Amen. Ngong pi mana kam dai ka jing jaran kat bu Petrus bar Yohanes ulai ha to por ta. Ngatrai ki ngatrai Petrus la perkat nyalap kuno apa ke tempel. Dah kumno ni ekran ke tempel. Mun sim to long let kumno ban nyalap ngadong ya pi. Teng utrai Ukraine ngi ong trai ngin let kumno. Mundan kam ma pi perkat let kumno trai utep ba kumno ba pin le. Amen. Utrai unsa ong ya pi shu le ya kata. Amen. Kala ban long ke jing ibit ya kemat kibreu. Hari kan penem ya ki bebon pat kibreu. Amen. Nama ngadong ya pi kini trai kinang perkat kumno ban nyalap hapo ke tempel. Fitip nama Petrus wa jok ni pat yalap tempel. Udai nong tong dok ha. Ngatrai tang ban yeng ru am umpat jio hero to ke tempel. Kaki jeseng ko mga manum kan ainuk sa ko tang ban pulis dang ru umpat jio ha ke tempel. Kumno un keren. Fitip utrai wa ngan pelong men nong tong briu te bat. Bai ba marsin tong nong kong lai hajar. Ha ka ba ar le sa tempel. Ka ba mon ki ba wan lo sa tempel. Ngong ye hi. Kim tep chapang blai bem. Ki shu wan ban pandap ikarukam. Ki shu let tang ba dai ban let. Pai Petrus abo let. Hagdin jong ani ka Bible ka ong. Usdang ban yalap ken. Ya ujisu. Ya ujisu. But balai uyok ban yalap ya ujisu. Nama rune berko ulayeng. Bar ulayat. Ula set kaktian ka jong try ka ong. Bar uyaro ya balai. Bar kibreu ki mla ban ong syo. Bar ujisu mla li ai. Namar balai. Namar kila yu i dala ka jong ka khamat. Ngakwa ban ong ya pi. Kum ki banget. Hau try. Lada ka jing em jongi kamlong ba ai jing em ya ki wei ngi haban check ya la de bat ban yet ya don ba pet ha ni ka por ya fi don hang ni yo ka jing em jong pi ngam te pilong kum ne bu ko man na piong kam don ka don ka jing tanat hanga pisa ka yeng ka bai tanat ba hanai kam don ka jing tanat pi don ka kam ka ba biang hanai kam don ka jing hun po man sem pi don nganong ye pi ki barok la pet ki bri bana par nong ni pilong si shabala kerku hanai pi shapo hi pitep ba pilong kat no kata ka jing em jong pi kat no ka jing kerdu ka don ka jing sosi ka don ka jing thang ka don ngakwa ban ong pi ha ka ni ka por ka ba manta pi don kam yo jisu ngayalap yo tau jisu wi we banga ka don ban ai shafi ban ong ha ka teng jisu to yeng ba to yat. Amen. Bakum ka ministry jong ka potnet ka don hang ni baka knere la ka jong kiti ban ka shan ya fi ban pen yeng ken. Amen. Kam dai tang baka yalap dai kata shu ong be pila ban wan sa ka office pila ban phone yangi namar bale ka aya ka kiti ban pen yeng. Ha ka por pi hap sa ka por barok ki kan tat ya fi wat ka balang ka ba pi don ka eno ya fi kim don mono ba priang ya fi. Hanai nga ai ngo you try baka ni ka ministry ka yeng baka knere la ka kiti ka ong to yeng. To yeng ba to yat. Namar balai kam dai tang baka yalap tang dak sentur handa tang papi la ban yo i nganong fi hadaki kam kangong ye fi kanika ministry ka le ken dei ma kata ka play ya kanika office balai ban play ka daw ka dei ba bala ban peniang ya kibreo. Amen. Bala ban peniang ya kibreo ken ban thau thma ye ki kibreo ki bala jot ki bala para ken ba ha ka perthai ki ong fi ki ba yeng ki ong netas dei stang tu ban subu ban sukrong hanai balai yo nong krong upan kalaman unong yaro. Amen. Ka Bible kong ulalet bersong ha kata ka sri kum nong krong ki bahiyeng ki la bayu ban persong yu kata khodok kum nong krong. Ada ka tin ka jong blai gong. Bo blai ula pen kalai ka jing em jong u. Bon kalaman unong ya ro. Ngam tip ya la de fi pai kum ye. Ya fi la de fi ongar ma de tang nong krong. Ngam long ai ru em. Ka jing em jong aba kum ni. Henry ka kwa banong fi. U blai dan ya ka ban pen kala. Ban thau thmai ban pen yeng ya fi. Amen. Ngakwa ban ai men sem ya fi hane ka por. Utrai uka ban pen klan kumba tin ka jong trai ka ong ba kumni ru ki kijat bat ki mat sola jong u ki la klan ngasngau ha ka ni ka por hap pen klan ya fi ki kijat ki ba kenjaman sim jong pi bat ki mat sola ka ba kenjaman sim jong pi hei ba ha ka man sim jong pi dom bet ka jing shap tiang pi ong am la ban yong ko shkriu ble nga ting i ta kumta trai wangan ai pi ka bor. Amen. Ngan pen klan ye ki kijat jong pi wat ki mat sola jong pi ba pi piniang pi su tiang banong namar ngala don kita ngala jia kum ta ngao ngam tip ke bala jia ka jeng jong pi hare nga tip tangane ka we bu jisu don ka bor on piniang biang ye pi. Amen. U jisu don ni ka bor on piniang ye pi ya don ha ne ka por pi ba pet pi sngo ka jeng jong pi ka lakot kum ne u jisu don man piniang ye pi ngin re ha ne ka por ka ban duai ya don ba pet fi do ya ka jing karman ha ne ka por ka kwa banong pi IT la de so trai
ai ti no ya la de show try ken ngini le hang ni ka por ha ki jing dwai ngini dwai hang ni ka por long try jisu nga wan hang ni ka por try ben ban dwai a try ben hang ni ka por we ki ba pe a try ben ba we pi ba ne try ki de yo ya ka jing ta ki de yo ya ka jing pen kala ba ki ni yang biang sa si sin kenya try jisu ben yo kim don ni ka bor ha ki chat ki ba kan zaman sim ki jong ki a try ben kim don ni ka ta ka bor ha ki kim pat sola jo ki pen yeng a try yo don hang ni ka por ki ba pe ba ka jing em jong ki song ba la jot la pra kam don ka no ka jing itana Hanai try hakan ni kapor try medon ya ban pen kalai ya jing em jongki ban tau tmai ya ki ban ai ya ke jingerman ya ki hakan ni kapor ban menta ban men pelong ya ki nong ero kenya try jisu ben hang no bakin don try kin ero ya me try kin long ka dau jong ka jinger khu ken ngi ngat bat ngi kam ken ti try ya ki don hakan jing pang try hakan ni kapor try hakan kertang ke jong me try jisu ngi ban bana ya ke jing pen kia hakan ni kapor ta ke jing pang ken oh hallelujah ngi ai ngo try mela le ya ki kamba Mela le isun ai atrai ki khon ki jome haga kastang ke jong jisu ngi da dwai amen but amen